Hato ngi pynkhreh mo ba ngin lah ban ïeng skhem ha kata ka nongrim kaba ngi la ngeit ha uta u nongpynim bad u nongsiewspah jong nga jong phi, u Jisu Khrist uba u Trai, uba la aiti la ka jong ka jingim ban pynim ei ïa nga bad ïa ngi lang ki nongpop bajot bad barem? Hato kata ka nongrim jong ka jingpynkhreh ka dei mo ba hangno hangno ba ngi don, ba ngin ïeng skhem, ba ngin sakhi, ngin pynksan ïa kata ka jingngeit kaba ngi don? Hato ka nongrim jong ka jingpynkhreh kum kiba ngeit ka dei no, ka dei mo ba ngin ïoh ban ïashem ïa u Jisu ynda un wan? Para bangeit, ki para mynsiem kiba kordor, ka nongrim jong ka jingpynkhreh lane ka nongrim kaba ngi pynkhreh ïa ka jingim ka jong ngi ha kane ka sla khyndew, katba ngi dang ring mynsiem, ka dei ban dei kine ki nongrim jong ka jingpynkhreh lane ka nongrim ba ngi pynkhreh ïa ka jingim ba kynja mynsiem jong ngi ka long ba ngin ïoh kynti ïa kata ka ri kaba U Blei u la kular, bad ba ngin long kita kiba kohnguh ïa kiei kiei kiba U Blei u hukum ïa nga bad ïa phi. Wat la teng teng ka long kaba ibieit ha khmat jong ka pyrthei, kumba ka long ïa u Noah, hynrei une u shakri jong U Blei uba im ka jingim ban shakri, ka jingim kaba beit, ka jingim kaba khuid kaba hok ha khmat U Blei, u shu kohnguh beit bad u ïoh ïa ka jinglait im. Ka nongrim ka jong nga jong phi ka dei ba hapdeng jong ki jingïaleh ba kynja mynsiem, ngin long ki nongjop. Bad ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, ka jingpynkhreh ba kynja mynsiem jong ngi ka long halor ka nongrim ba ngin lah